slem 2021, hynrei ngim lah ban pynlong da ka daw ha kato ka por ka dang khlaiñ bha ka jingkiew jong ka lieh khlam. Ngi la pynlong da kaei barit, tang ba ha kane ka por madan. Te ba ki lerai na ka seng, na ka Seiñ Raij Bawkhap ba kin pynlong pat mynta u snem. Te hynrei ngi peit ba la shisnem lynter ruh shibun ki jingeh. Te ngi la pyrkhat lyngba ka Executive Committee jong ka lympung khynnah Seng Khasi Seiñ Raij ba ngin pynïaleh noh, pynïalehkai noh ki khynnah ha man la ki circle. Khnang ban pynduna ïa kine ki jingbun paid hangne. Namar ka jingshisha kane ka lympung jingpynlong long ar sngi. Kata ka mut ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi Sunday. Te ha ka sngi Saitjaiñ barabor ki pynlong jingïalehkai bapher bapher, kum la pathai president, kum ki mawpoiñ, ki kynthei, ka siat khlam, ki shynrang, ka pynïaid tynrai, ki drawing competition, kumta ter ter. Te hynrei mynta da ka jingïaleh pyrkhat ngi la phah pynïalehkai noh ha man la ki circle, haba ki nongjop na man la ki circle, ngi don 20 tylli ki circle jong ka lympung khynnah Seng Khasi Seiñ Raij hapoh ka bri jong ngi, Mawhynrei bad Hynñiewbasa. Te ngi la pyrkhat ki man ki circle la pyndep ïa ka program bad la shisngi ngi la shu pynkhreh noh ba man ki circle kin wan tang san san ngut ki khynnah ha ryngkat ki nongïalam. Khnang ban follow ïa ka protocol bad ngi la kyrpad ruh ïa ki khynnah kin wan tang kiba la 15 snem shalor. Bad ngi la ai ruh ka jingpyntip ba kumba la ka thong jong sorkar ba kiba 15 snem shalor ki dei ban ïoh ïa ka vaccine. Te ngi la ruh ngi la kyntu ïa ki khynnah ki hapdeng jong ngi ba kin pyndep ïa kata ka protocol kaba ka sorkar ka la leh. Te bad kumba ïa hapoh ka banner ruh ngi la thoh hi ruh ba kin bud katkum ki kyndon ba la buh ka sorkar. Bad ha kajuh ka por ruh ba ki hapdeng jong ngi kin ai kohnguh bad dem ha kato ka sngi ba ngin lait noh ïa kane ka khlam. Bad kum u president ha kajuh ka por hapoh kane ka banner ruh ngi thoh kum ka jingbthah jong ka sorkar hi ba ka long kata shi bynta ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jylla Meghalaya bad ha kajuh ka por ka jingdap 75 snem jong ka bei ri India jong ngi. Te kine kita ki program ngi leh bad ha kine ki sngi la shisngi ruh ki program kiba long kum ki la ai na ka Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills, 10 baje haduh 3 baje. Te ngi ruh ngi la pynleh katba lah ban pynkut, bad ngi la leh ban pynkut hi, ngi sdang 10 baje thik, bad katkum ka program kan kut tang 2 shiteng. Ha kaba ngi ïoh tang ka jingplie ïa u mawsalam ne da i MLA ba dang burom jong ngi hangne hapoh jong ka Mowkaiaw constituency, i Waheh Nujorki Sungoh. Te na kata ki program hadien ba tang ine tang tet ïa u, ma ka dei ki program ki khynnah. Te baroh pat ka kam ki leh ki khynnah, ba naduh ki jingpynïaid ïa ki program ki leh ki khynnah barit, haduh ki jingduwai ban aiti ki dongmusa na ka Seng Khasi, Seng Khynnah Lawbah sha ka Seng Khynnah Seiñ Raij Bawkhap, kata ruh ki nang leh ki khynnah bad katto katne ki jingrwai, ki jingshad tynrai bad ki jingpule sneng tymmen, ka sneng ka kraw na ka kot pule sneng tymmen jong i ba thoh da i Donsing Beri. Te ngi don sa kine ki skit, ki drama lyngkot kiba ïadei bad ka niam tynrai. Te bad ki jingsam ki khusnam kumba la ong tang ïa baroh kiba ki circle bapher bapher ki la jop. Te hadien kata ki khot tang uwei u chief guest, kong sam jong ngi ha la shisngi, ka dei i Bah Ïem Ainam Halik Syiem, Syiem jong ka Hima Mylliem, ïa na ki syntiew sneng syntiew kraw ïa ki hapdeng la shisngi. Te ngi kyrpad lyngba ka media ba ki nongïalam, ki nonghikai jong ki seng khynnah, ki seng khynnah bapher ban bud ïa ki kyndon katkum ka protocol bad baroh ki khynnah ki dei ban deng ïa ki mask bad ki shuki ruh hangne hapoh madan kin pynjngai. Ka lympung ïong khynnah Seng Seiñ Raij pynman ko ïa kane ka jingïachem lang lane ka jingïalehkmen lang ïong ki khynnah ki khon ïong ka Seng Seiñ Raij shisien shisnem. Kam ka dak ka wow pynshlur ïa ka sap ka wow Blai ïa ki Neibynta jingïatoh ha liang i rwai, i siaw, i put, i tem lane i chad, i kmen lane i riam, i beit, i kup, i deiñ, iba dkha lang chirup bad ka jaitbru Hynñiewtrep Hynñiewskum. Sngewsynei ba hadien ïong ka jingwailad ïong ka sorkar lem bad u Deputy Commissioner ïong ka West Jaiñtia Hills, ba ïoh ïa ka NOC ka u pynlait beit ïa kane ka lympung khynnah Seng Saiñ Raij. I la sngewkmen ïa ba ha kajuh i por kwah u ong ba cha baroh kiwa ïa shim bynta ha kane ka lympung, ba ka lympung hi pynlait beit ïa ka kam ki protocol kiba ka sorkar da phah ko ïa i, ba i em kam kohnguh, ba i kamjooh leh waroh kiwa wan ïa shim bynta ha ka lympung em kam kohnguh ïa ki aiñ ïong ka sorkar. Katkam te da man ka jingpynkhreh ka pynduna paid, da man ka jingpynkhreh neibynta hi wow ïoh ïa ka jingïada na ka jingïabi ïong kane ka jingkhlam. Em ka jingkyrmen wa ka Seiñ Raij Mukhap kam ka nongshah trei wa kiwi ki tnat saiñ u pher u pher kiwa da dep pynkhreh ïa kane ka lympung naduh u snem 2021 lem bad ki jingïaleh ki lane ki jingïashim bynta ïong ki khynnah ha ki circle u pher u pher kiwa em hapoh ka lympung khynnah Seng Saiñ Raij. Naduh ki ïa siat khnam ïa dak Mawpoiñ, ki ïa pynjur riam tynre wa kiwi kiwi bynta. Kawa ha kane 16 tarik ïong u bnai wa 2022 toh wa u ïoh lad i u sam noh ïa kita ki khusnam cha kita ki nongjop lane u pynem burom ïa kita ki shim bynta ha ki bynta kiwa la dep ïaleh ki cha ka circle. Ïa te daw ka jingpynman ïa ka lympung man ïa ka dei bynta ka dak ïong ka jingkmen, wa ha kajuh i por ka dak ïong ka i kam ki bru em ka jingkyrchan wa ka sorkar wa ïada i por ïong ka jingkhlam, wa i kamjooh leh kyrpad ïa waroh i wa ïa shim bynta ha kane ka lympung, u man kiwa chait kiwa khiah, u man kiwa da dep ïa ki aiñ ïong ka sorkar khamtam ki vaccine, kamjooh leh ïa ki khynnah kiwa ka sorkar da kham ko kim chait kim khiah, kim ïa kim shim bynta. Ïa wa ka jingïarap ïong Blai wa ka Seiñ Raij Mukhap ko pdiang kam ka shah trei nang ïoh bor ki u lai kane ka kam, kamjooh leh ka lympung khynnah lem bad ki joint secretary u pher u pher, kiwa peit ïa ki circle u pher u pher. Wa kam ma da i khubor u em ka jingpynduna, ngait skhem i wa ka lympung man ko lai beit ha ryngkat ka jingkyrmen wa mho em u wan ka jingshitom ka jingsaja, ne em u wan ka jingthut, ne em u wan ka jingwit wa u mih hadien ïong ka lympung. Ïa wa ka jingkmen wa pynman ïa u snem toh ka jingïoh la i shim bynta ka jingkmen ïa ka jingpdiang ïa u snem thymme 2022 ko pynkmen ïa i khynnah, kamjooh leh ka jingkmen dei bynta i jingïoh ïa ka jylla wa pura ïong i wa la dap 50 snem, kamjooh leh ka jingkmen ko ïaleh i nei bynta ka jingïoh laitluid ka ri India ïong i wa la dap 75 snem. Ïa wa ka dei ka jingkmen pynemkam ïa kane ka por nei bynta lieh tylli ki thong u man ki ka jingkyrkhu ïa waroh lang. Te wa bun sien hi wa lai luti ni em i jingdoh jingkyrmen wa man khteng ni lockdown. Bad bun sien jong khut committee wa kap ïong snem 2020 jong khut ïa ka general meeting ïong ka Seiñ Raij Mukhap. Te ha kane wa shim ïa ka rai ha ka khut ïa ka general meeting bun sien hi jong ka kane meeting ïoh ïa ka rai wa to ki em ran dien ki khamtam ki haprit ïong i kwah ki u ku kwah ki u ïoh wa kamno te wan ka niam ka rukom i ku ka shim i te wan. Bad kwah ki ne ba da kine chnong i wan chiwi ïoh lehse ba em i jingduna em man ka por wa ïoh i lad o rei ki rei em ka jingangnud ki to u wan ka lympung heini khnang u ïoh ki ïoh khnang u ïar chwa chwa ka jinghikai ka jingïoh jingmut ïong ki ne mynta u pynku ïa ka niam ka rukom ïong i. Te dui ni kyrmen skhem wan ha pynman ïa kane ka lympung ïong i le kyrmen wa ha katni kam la tip i em so wi non ka jut mi Omicron. Te kyrmen skhem mynhoi em jingktah mynhoi ja burom ka chnong thaw ryngkat ka jingem nang te trei ka rot ïong i u ïada ïa kane ka jut i wa katkam man kate haduh kate ne sngi bu em hi tang wi le wa ïoh hini ba kyrmen skhem man da dep ka lympung le mynhoi u em.